ka seng perthei ka bamdaisu ka badang thamai ka lahir subanihan ha kan retorik ursau ajab kulai ban kersiu ban persthu padba halor ka ekonong rin bakadon kata ka voice of the people's party bat kalong sisa kasi ki ba ipu iping bada ki hajar ngut ki padba kilon ai ya ka jikerchan nadu kilong kumi kilong pa ki hep ki barit bat kumju ki samla Yalah kari lagi ban penerimaan Eksisnya oleh Tuhan Kita hak yang cakap